Knang bapin dup shapting yaw try ublay jong pi. Ma pi ukhon jong pi bad ukhon ksiu jong pi. Dak barakhe bro shilantar jing em jong pi. Heki an bagi hukum jong u ki bangalap tha e pi. Bad kumta bapin dup imslam. Tas ngap namar kata ko Israel bat pikir bha banle eki. Kumta pin saman bha bat pin saroi sapar shikat day. Kumbau trai ublay jong ki kapatu man jong pi ula kulare pi. Ha kata kari ka batoj dakadot bat kangam. Tosha skor ko Israel. Utrai uday ublay jong ni tang uway utrai. Pin e utrai ublay jong pi dakadonot jong pi baro. Dakamen siem jong pi baro badakabor jong pi baro. Ya kini kitien bangla pta e pi menta kasngi tori kendong ha kadonot jong pi. Apo ke jutang barim ladon buon kiling do namar ka jingyap ka khanglan yaki bansa hakakam. Henry Jisu namar bausa si junom udon ka jingleng long leng do ka bom du no. Kalong ka badai bangin don ulang do orang ba ubakum uta ubakhuj ubalui ubom bitngin ubapen kerpang na kinong pom. Balakan tiu halor ki beneng kum kiwai pat kiling do orang ba. Une dan kaman terwajing kenya shua man kasni. Nak banta ki pop lajong nang ta nak banta ki jong upai ba. Ya kane ule sisin le habawla terwa yaladi. Namar ka anyu Moses ka thong lingdo rang ba na ki breu ki batalon. Hendrei ki jingkularu blay lem maka jing smai kabalawan hadien ka an. Ka thong lingdo yaw khun ubalong ubajanai shi junam. Ustad anyu baladon hang ta ulay sngeu yakine ki jingkran. Ulay i bau Jisu ulay jubam kabadai yaki sadusi. Kum tau lawan ban keliya u. Kae ka hukum kabakong santam. Kane kalong kabakong santam. Lajuba bu Jisu. To shashkor ko Israel. Utray ulay jungi ulong tang mau utray. Di namar kata pidei ban iya utray ulay jung pi. Dakadonut jong pi baro, dakamen siem jong pi baro, dakajingmut jong pi baro, madakabor jong pi baro, mat kane kadei ka hukum ka baar, pidei ban iye yala uparabriu, kum yala dehi, don kano ka waipan ka hukum ka bakham kung san ban yakini ar. Uta ustad anyu laong hau Jisu, melakren ka badai, kono hikai da shisha kumba meong. Badon way blay bad don pan light na u. Kum tau briu badai ban iya yaw blay dakado nuot jong ubaro. Daka jingmut jong ubaro. Bad daka bor jong ubaro. Bad uday ban iya yalau para briu kum yala dehi. Kakam bhashi kadai ban ko ngo kiniki hukum arteli ban ni kabawan ra kimrat bantang halor keduan ban terwa ka jingknya hau blay. Ujisu lay i katno u ai ula ai ka jubam ka bastan bot ula ong ya u phim changai nagi mau blay hadien kane omdon banut ban kali ai shu yaw Jisu.